Kasnong lingkoi ke badan hapo ke soyong konsuensi. Kalau long kawai na kasnong ke banyo ya kawai ke skim ke baningkong ha ke jela bat habarok kawai ke than lamingi. Bat kini ke skim ke dei ka Modernization of Command Area Development and Water Management ke badai jangka Ministry of Jal Shakti jangka Sarkar kami. La pelong ya ke jinglang pat ba ban pensong thu halor kini ke skim ha ka arhwai tarik ujamang arjar prenriu. Harat lingkoi higher secondary school hakaba u MLA gathan uba sensyar kupa roy lingdo thaba ulalong kongsan bad balong ru nong prat lenti ya kini ke project lai don lang ru daga kong Rusita Mary Kurba kabri ke deputy commissioner jangka East Khas Hills kam ka simbot kongsan nangta ke he officer jangka Jal Shakti ki bawan nado na Delhi ki engineer bad ki pat ba nong shongshunong uba sensyar hawa ajeng kren hagani singi ulong ba kumba ki pat ba ki shania halau nong mikmat kadai ka kamram ke jongu ban pej ya ke jingdan kam jong ki pajba ulong ru pau kemen bahadin ke jing kendo ya ki officer bad menteri sarkar lala ban wanra ya ke ni ke projek batmai bad ke ba khampla sya ka than lingkoi uba sensar ulong ru basabun kinong mikmat kin sakwa ya ke ni ke skim bad ke jing state jongu na boro ke jela na than chate lamingi ulala ban wanra ningkong ya ke ni ke skim sya ka than lingkoi kabri ka shnong babon kinong rap ulong ba gajing penrung ya ka umrap shaman ka wei pa ka wei ka karep kalong ka jikr khu ya kinong rap bad ya ka constituency hi barok ka wei nakaliang ka kong RM Kurba kalai thu bakidan khandai dili gisnong baha popo kani ka circle ban pentrei kidan hado sauspa saphunyo dili kilong ying bad ka jingdan breu ha kani ka circle kidan lai hajan ruspa arpa arngot bad haling khoi kidan lai spa khnai ngot kinong shoknong bad kani ke skim bathmai kadai ke baningkong ha ke jela bad kani ke skim kalong bad penpoi shaman la ki jakarep ki hali bad ki penthor jo kinong rep ka banlong ha ki rukom kat kum gejuk start ba menta kalong ba ha kani ke jingwan kani ke project ha kani ke snong kanwan ra ya ke jingmentoi ya ke snong bad ke jingla jong kinong snong banya trailang kalong ke jingker khu ya kani ke project ka ba on sna no bad an a ji kai ya kinong snong kumno ban pentrikam ya kani ke skim bad ilayat hu ba kini ka project kan simpor sansnem man pentrikam bad hakini ki sansnem on IG kai ya kinong shaknong bad kinong rep bad hadin bakut ka sansnem ya kini ka project on IT no man penyai simen dakashnong एक क्लस्टर हदो 1,000 हेक्टर हागी जला बफेर जोंकरी बद हमन ला कोवे पकोवे का क्लस्टर ला खेन कलम lang ya baro kitayong hagani scheme ya karupang penpoy shaki jakarep la penkala shaka pressurized pipe irrigation system kaba penpoy shaki jakarep hadu shi hektar sprinkler an aya ka sha unong rap kumbade bad ha ka pressure ka biang khnang bo unla pendan kam ya karupang balate micro irrigation system jongu kaba pen mentoy ya manla kowe pakowe ka benta ban yarap ya jing ka jing penya ya bo ha ka jing ya shim lang ya ka rai da pen long ni kin thai ban ya shim benta karpang ha ki water user society data ni ka scheme ki nong rap kila ban ken ria na karukom rap kang ban shu im shakalat kamai haman la ka cluster ka jingdan jong ka water user society kam dai tam ban penya ya ka jing sin sha Henry kalat bambang ka jingera isa bat kalat kamai to pendap ya jingdan kam कंस्टिट्यूएंसी की तरफ से लिंखोई एरिया की तरफ से नमस्कार और बहुत बहुत धन्यवाद I would like to acknowledge all the government officials and also the people of this area, Linkhoi. I will not be speaking much in English because I like to communicate more with my people in Khasi. So I'll try to go more of Khasi and English or Khalish. Haba ngayeng ani haba PPI la pilong biaisha bad ngaju kran hi ba pi juwan siyen pikendo pikendo yang apa office ne bagawan ngajani sessionong physically ki scheme shimet ba pher physically sapang ki development scheme ki ba pher ngaju wong long ki biaisha long ka biaisha ba katari kantin ka jonga hapole ka jingya sha ka jong phi no iwe pa iwe man la ki porlok jong ne ka than ki long yin
ano yung pi kan or long lut bat ni kaporu ngada kemen bakum kan ni ngajai project habening kong ngakandu yaki officers ngalaya discuss lang but i minister ba kumno nya perkhat no sepang wi gathan kabadai hapo area lingkhoi kabadai po Soyong constituency ngong kibun bha kinong rap jong ni gathan ki pai ba ki mi thu re ka lingkhoi re ka kamram ko jonga komun nong mi khmat jong ni gathan bantan ki scheme shadu jaka pakandong do namar balai ka ni ka kamram ko jonga ka ni ka area lingkhoi na shim ba ka ni area ka bakandong ba khamlong jingai na ki surok ba ban gi we ki jaka hante area Soyong jongi stay ki area hante pamaran bitau area khandai kentoi du kaju bat kumni ru hanne po lingkhoi ngala syong la berkhat bagala keren ni minister bagala pan bori barhapor bar keren ru syuai kata ngala discuss lang badi engineer badi SDO Panomri kumno na berkhat no sini kathan ban penwandur syapang kani ke umrap namar ki bun ki paiba jo ni kathan ki embed hagarep labun ki jaka ngathai bun ki meliru kinya kwa hi ko makwa monanja kani ka scheme MCAT ne berkumjuru baitu daga Ministry of Jal Shakti thare borok kinum kwa re henre kajing state bakajing persyang khamkloi na kali ka jonga hangni hapo north east barhanni ha Meghalaya kadai ka banikong tam ka project MCAT hanni hapo lingkhoi to ngi thap khti nam tangani bar kumjuru gini banyak kemen pi ginong area ki paiba jong ni kathan lingkhoi bat na ki rong ba aro ki bawan nang tin apo area Soyong kila banash bang kani perkhatang ba banaru kiyong wa kwa wan sa ba shani po area lingkhoi kilawan bat thrai gini ru thai kinum kwa mantaru kini sakwa mishwa ki aya umrep ru syatang ko besuwan na po wa bawan kitu kinor ki bayan kinalo gibaret-baret henry menta lembaga ni project laya lembag ki pressure pipes petang gitiar ki bahasa implement ki bahasa construct ki bahasa snah ni na soitang na gitiar la poi kror lupa kladon kan sadon kene bat la la jir hiru ki members jaga WUC atau WUS Water User Society hantu kidon ki rongba ban ngaken tu hiru balambang la snap mende lembaga jingkran jikiwi wake officers ru payule se don tang ki rongba henre rakan mau kilong komeru don kam hanni bo wan ru pe kilong kome kirawan kira pelut laja jong ipor pat snap ayu ki officers ki kwa kren ayu baba po bi kwa ban kren tangam ta na kaleng ga jongaru nam ta kan di society ngaken tu ya pi kilong kome hanni bo snang ru kidon ki vigilance group ki badai ru nagliang ki rongba na badang long kami baidai ru kamshnong ru kidon ru nagliang rongba kidon long kami ba nagliang jong block ki program affair kom ka view CLF kidon ru ki bun ki khambun ki SSG kidon ki long kami nga kentu mentaru kom ka sarkar ru ka jukentu hiru nga kentu bai ki long kami kin wan shakhman wan long member lang hanne hapo ka WUS takadaw makantu ya pikilong kami makinlong kita member ng society tang wan syukran tang wan sumara hanay ka niga scheme hanay lamang ng society ru kadon ka jing ay ru nakalaya ka sarkar pa rin sampo lak tingka dakal yung pisa ting nisngap ha dayam namar balay kaday jong boro habang akran ngay kata habang gipani kani teng sultan gipani itu pipe lech kadyang syakaman hari hamo ingkran pada ya badai ke bentah banyo ki pai ba kam sngap namar belai ka sarkar ka sutu habang itre kadon ru dei ban ai na kala sarkar takadaw kibu ane ka package nam ta jong phi ki batrai hanne poka ki man ba jong na WUS tanga ju kunturu e phi rup ma phen ya minot hajing trai ka jong phi yele ban ye kentu
banga nakale ka jongaru ngan trei borba ba tang in ang lingkhoi na soyong kani benut henre boro ka jela boro ka thani kani ka thai no di singi kini thu no ya ka lingkhoi bat kani ka lingkhoi ru kande ka jaka ka ba la ban peni buntam ki product baide bat kinunu ki mar rap jong kani ka thai ka jongi takarangan le ka bangla nakale ka jonga ban ka kentu ba ka jinge tri lang ka jong phi kat ni ka invest nakale ka sarkar dakin real new crore ka project bar kumju dang don chu ban expand ban nga ru ngong phi dalong successful nang ni ban nga ti babun wi ki tharu ngan le ban ra lang secure wi ki area jong kani ka than marjan jongi henne ba ngatip hiru ba ki hiru ki ai kwa nginya sedang nang ni kum karteng ka project ka pilot project ka jing sedang nang ni kinsawan ki officers banai training kum ba i hande podor kum tu thik kan long namar adbu deki consultant ka mahana ventures kini consultant kilawan bla survey but thik kum ni ka dei bon urlong kar kum bagi kran kini ke video kum tu ka di bon long kani ke project but dalalong nganget ba kani ka snong kan sapher kan sa shai haman la ki banta ba shu ba phi kinong rap pinwan station sol henrei kita ki produk si ba pher nakale sarkar kan sawan hi shani sepo lingkhoi Kuman siya tip lang ke dan about South Punyu Teliki long yang hang ni but ke jingdan brio hakan ni ke circle brok ke wei ke de lai hajan respa arfuat but hakan ni sinong lingkhoi jong pi ke de lai spa khandai ti ke ta de jingdan brio jong ke sinong kat kum ke jing ken ke balayo ti kani ke program ka bangiwan ra mata sni ke long ke ba kongsan but ke de ru ke program ke ba ke scheme ke project batmai ke ba ning kong ha Meghalaya tanya thak ti nam tak lingkhoi Tinga ai kublai pi baro kam tam yakini ki water users society te brosh kat tu pilai de ki member jong society hendrai mentala kam shu ya ka board jong pi banang kam shu ban ai board ya pi khnang ban ya tikna yakini ka project khnang bagan long project ka bayat be renti ban mentoi ru ikinong rep baro kadon ka bahang tai ke harum ke kini ke telong ke long ke ba kim bat ngidon kam ban penyar ya ka te hakan ke por hingan ong no ikitu ki try jaka bala de kidon hang ni so bhaban long ki ba jinsur mensim ban ngin kwa ban pen bahaya ke tu ke telong ban pen he ya ka khnang ba ngila ban mentoi lang borok ko bigasnong ki mo ko wan ta ni na man ngati yang len ju keren de ya bro ki stop ko wan ni de stone be chura ko itu kita juga lesi nama sport kini kasih kalau ba lawana ada ka government yo lesi hari nak bukan pakai isu kai mo apa saya lupa kan yo lesi dah mentak yo mansuai hadin pak yo hapsi hukum kini kaji de kalau ka ada kasih minta de long ka sukte ni kum kinong rap yo lesi hadin pak yo rekam isu mentak na percaya de kalau ka It very clear that this scheme is a centrally sponsored scheme. So both the central as well as the state government are taking part in this. Central government share in this northeastern region is 90% and the state share is 10%. And with regards to the water contribution from the beneficiaries, it is very clear that all the infrastructure, everything is to be done from the government's money, government's fund, and for the operation and maintenance of this system for 5 years, there is also a provision of giving funds for the operation and maintenance. Kani ka jubab kalawan direct ina Delhi, kami ay lembah tang mga super translate mo. Kani dia jubab ke final but kalau ke pakar bah te kajinga jo isar kalau ba kani ka project kala day ka project ke bawan na po sarkar India but ka jing phya jong ka baya day but ka fund mo kata ka pisa but pentre ye kani kalong na ka shispa khandai pho kan wan na ka sarkar kami but shipho kan wan na ka sarkar jongi na government of Meghalaya
te kamot kala along bai khandai pho la shipho kamot shispa te na ke liang ke jong phi pare ki water university society le ne ki nong rap kam dan ke ru ka ba phin hap siu le ne penlut na po pla la jong ka don kam tang ka jing ye trailang bat ka jing ya trailang bat ngi hi kumbang ila ju train na por shi ka por khnang ba ngin pois ka bajo hadu ba kanda long kam ka ne ka scheme ai ngin sa ai kumno bon operate ikini ki kita ki control room bat kini kita kan shwa bangin ai shpi te sans nem kan don ka maintenance baki ong kumba ka jing sumar lene ka jing lut haban sumar la don ka jing du jing thut haki pipeline te kataru kan bei ka sarkar kami hapo sans nem te hadin ang tu kin sa IT shpi te hadin ka sans nem ngan sa klibeng na isa kalong kumno te sa ai juba pat mai Means this belongs to farmers only. This is your property. So that's why for 5 years we have appointed a farmers relationship agency, and for Meghalaya an institute named Nerivol, Northeastern Region Institute of Land and Water Management. This institute has been appointed as an farmers relationship agency. This institute, as well as the irrigation service provider or the contractor who will execute the project, will train you in these 5 years, so much so that you will be able to self-sustain such kind of systems. That's all from our side. Nakaliang ka sarkar but nakaliang contractor nakaliang kini consultant kila balapan kre ekni project sans nem kin don kat bai bat phi kin ya lang bai bat phi bat kinu ke jing e kin don kat bai bat phi te ha preng gitu kisnem ngathrai na preng jo ka water user society ki kin bon ba ki benang ki bentip kumno kar kom ya kar kom trei kar kom long jo ka stream nomor kin don hadu sans nem ka degree ru teng ka dei tang lais nem de ne revisia fi yo hadu sans nem te kin train ru number ba khnang ba phin la ban sim khia bat ban sumar ekanika project te hadin nong tu te hadin sans nem bre kin pelaj no kin IT no ekanika scheme kala dei bi ke jong phi but phin long try phin long kan rat but phin don kti be tang mo phi but hapo sans nem kar ko mong jong isar ba ha ka jing poi jong ko ka ba pahu but ka ba yo lut yo baro ki mat ho shuki ba shakandong du ki jakaru tenga thrai ka jingrap but ka jingriang jong phi du kanang kiu te ka jingyo jingmi du kanang kiu te le si hapo sans nem ti yo phi ong la de to la byang kilino ta tekin IT te tingi kmilin ti kata te haba hadin sans nem ngin si pet ai ba kani ka sans nem kan yai but kan long ka ba job but ka balong ba hikai phi kanang ba phin suk ban ya pandon kam kani ha saya sungongi mu itu man cibot di kum kinong chonang barakot mu biawan hana ka yalang mi khantam blaya ki social media bakila barakat berci hana ha por bat khantam ingno project bi kadawan po hana chong ci namar bi kada project bi he nak bente ci kinong chonang kinong rap pren kam ya no khantam mangi ci kum ki nong rap mu ci rap ya tung pan jur bon sin bi ana ang thung thap chi ka khong nama bile bi an umrah te mente lang dayong ma ka jangwan an ler ano project le se yin no khmat chi kum ki nong chong hano chnong chi ngin sa cho chi mun chi bon ki nama bile bi ya thung yo pan la long ya thu jur la long te bet nga kham tam ku ble ya u MLA chi mu namar chi sia bi de MLA bi drong ka ngur prakhat de u MLA bi drong te kham tam ku ble chi bon MLA chi bi wala warna ya no project hano a chrong chi te chi kum kinong chnong rat chi an ramu ben te kham tam bi man chue chi ya la pan job u MLA te kham tam ku MLA ru ula ben ra mon na dot chi bon ki scheme ba ki chi bon ki rap hano chrong chi ke de ngai kublero ya ka association committee bi kelawan ha ro ya na project leng ba de lang ba jeng tur jong ki association kum uleng do jong rek bi ulawan lam ya no scheme ting ngai kublero uleng do ra bat kham tam nya baro mu ki pe ba bi lawan hano sungo de kham tam ya poro pe shibon te ka wai hakan jumbut jong ki nong rap te ngaso tenat chip ngaso tenat chibuan na marbi no amar bidi
amari ubila job la ni ubila bila pen ngang amari bila pen job ji mente kamot ula wan ra chia ki jing mento ki ya rap ji ki nong chang chnang mo kham tam e o la ka te kamot ngim ju tep ka te ka men e ay ka ka rap yang mo chu pediang ba de kini ki badan chu pediang ba de kini ki selam te ting ting upam ro utlal nambar bi ula sengo palang te ting ting ba de ko bera kemudian ngirap ke bayi makan era ula kram ya selap kemudian buan du kenbat bahan umlang ula ya sa kendiat ada ngi al di undai ti men rai ha ka ba menta pa de te ai ko blai chi buam nei on mar bi kinyo ki am e bat kinyo ki nang tre ha po blok bat kini ki officer ki bi pair bi an ha po sa te ki la ra bi tho te bi chuang nak ka bente bi ki lawan ya rap mente pa de ti ma snga bi ki tren no pa de ki la ya rap chi chia ya kan ka tham kho chi te chi pa de te suk man bi ki sngo ngo chi chia man nyam la ben ang na mar bi ka jing ya rap kini ki sarkar bat ka jing pen ya kan ka tham kho chi kini ki jing to ki bi long ka pang tam hana kaya na ka chike no kendang berkai sedang mo ha chike no kendang chi ke madai te ron kho chi bi ja ya kan ka skim ke biเป็นกันเดียดเป็นรุ่ยชีน้องรับเชียงว่าเราก็ตีจุดเตะบ้าแต่ก็แบบดันเราก็รับตีวันเราก็แบบมันเจาะกันในร่างเลยนะก็บีมันเตะไปเตะเอามีเราเจาะเชียกันเองก็เป็นอยากก็เป็นรับเป็นเรียงก็มันเต็งมีลำต่อแบบที่ก็มันกินนะฮันนี่กินน้องรับแล้วก็ได้เป็นกิจเที่ยเตะแล้วเรียกก็สแกนร้องอีไอ้บุญรอมชิวอนนะบางกำละเป็นกันแมวบางกำละเป็นเต็มกระเตียงแล้วนี่เป็นกันแมวคนจีนกันดังเป็นวิโอลารับดังเป็นน้องแอบได้ที่ยิ่งแอบได้เลยกินยาอบซาบเราค่ายไปได้กินยาบีน้องมีขมาดบารอดแต่ก็มันงำวันกันเตี้ยนกันกระเทรนติดนักกันเดียนน้ำมารีเป็นปอka jingkaman ka bakra ka bayade bat kini ka sni ka bamanta padan kini ka unas program ko prolong tar sni ling ba jang kini ka skim jang water resource ngek bat ngiran jingkaman muskam ling ba jang kini ka skim kan long ka jingkar ku kini function di jangi ba po jang kini ka sinang bat is no skam ling ba ka jingkrai stam ka jangi kom ki presiden sekretari tingkat kemamba hakawan layo ban penso haka office no water kalayo ban simkia ban la halu koneksi kalayo ban pelong ne ka bajob te hagini kismi ka tenlar mila dab khot de lanu kinwan ban pentre ya kan kiski te matra ke jingkerman kolong nu ka to boyo ya kan ka tenla kerman bukul pentre pha bukan mau kejiman toy nam tak kinok sok sinong kijami ki ba po jog le sinong nomor kan ke skim la lais la arsin ni la bias kmat tin yo iba kan don kan ko kejiman to kerman ba kan ke skim ko manta ling ba jing sim kia ki ofsa jong ko water resource kham tam e lokal e jongi ubala sim kia ya kan ka kam ai kublai na ta jong i akaba ila tracy tom mat ban minsi akaba ila penio ya kan skin kum ko ini ila jong ke jingker ku na bata kinong song sinong ke jongi hapo jong kan ko kerman skam pagan ke skin kan long ke jingker ku na ko ta kinong song sinong ki jongi ki hapo jong kan ka sinong ling ko ki jongi habire bukan ka program kabala penyahit daga water besar mah water resources tengi dokumen laban pelalong ka si kabajob namta ka jing pensingau jungi na kapor sikapor ai SDO ai engineer kumju ai amane jungi na ne na po sayong i ba sensiar paroi nang do thaba te ka jing sim khia ki jungki le se ngilam dong kala sakhi menta kasi lengba kane ka awareness program katne khamtam upai ba ni laya don lang hakane ka playground hakane ka school namta ban yo ban yakran nane ban ya tai ya ki mod ki jinon kam habide bat ni kinorap te sibun kinorap ro kilawan hakane ka program ba mentasi te shisha kala sakhi kumka program kabajob namta ki jing don kam namta ki jing angnut kum kinorap habide bukan ega
kawan luar kita po water resource. Kalian ko office ko kalada pon survey tani wan page ya kini ki jing pelang le sila bnong wan supply shekini ki jagarap jongi. Kedip stang. Akani ka tam khoi hi bro ko isu. Ya bro ki page ba anong song sinong le se ngila bnong ki badai ki norap. Jadi ngila bnong ki babun ki dei norap. Te nomor kata kat bro ki norap ki badon keti ki badon thor akmut ba lada kawan kum kani ka projek ba kani ka scheme kan dei ki jing mentoi ki nyangi bro. Terus kita kum bakalong ni show up ya slap kat ka ba yo hat lada slap wan ha ese ki jigarap ila mo ila don la yo ya lada guna slap ka jing terkong kan wan lap ya kini ki ya garap keryang jongi.